Hadian kejengkeran kebalane katu kat nipor hapdang ginoilam ke Employment and Monitoring Cell ke Kasi Students Union bat Chairman ke Meghalaya Public Service Commission uba PR Marwen hakashitari unailar arja arpusau ke KSU ke Lepenpau bahkan pak jingtho syaka sarkar jela ban weng yaki political appointee nakani ke commission ke bakmi ya ke tungkam tungjam yaki khun samla. Kumban syukudau bagani ke jengkeran kalau wan long hadian ke jeng lektur ke KSU ringkat ki plakat ban persya ikut rukom long kendrum kendram ke tungkam tungjam haki tenat baper. Usamla Ruben Najar Chairman ke Employment and Monitoring Cell uloong baga commission kalau kubur ban pelat yaki marks jongki bay shim benta haki eksamen bala khot penlong daga commission bat shim baga ni ke dei shibenta ban wan ra ke tungkam tungjam ke bakhut ke basuba. Keseng kalau dawaru baki eksamen tungkam dei ban le haringkat ke jingdon ki kamera. Hakabe daybat ki political appointee ki badan haka commission usamla Ruben Najar ulaong bakini kin hap ko ngo ikin nongelam party jongki nalor bakim dan ya ka kerdan puli ka bayaham kumban syukudau baka jingtur ke KSU syakmat kani ka office hakani ka step jong ka sitarik nailar arja arpusau kalong hadian baka lakot ka jingbu por basau puprakanta ya ka MPSC ban pensai halor ka jingmi ki kendrom kendram hakabe daybat ka examen tungkam nakabenta ka Meghalaya Civil Services Meghalaya Police Services but Statistical Officer jong ka tenat veterinary nakaliang jong ka chairman jong ka MPSC bu secretary kila idan lang bakila kubur ya kata bakila ong bak sibat janmi hi kita pelat no ikimak jong baru ki candidates ba apply inan namta kani ka kam MCS ya kitu ki bala pas ba kitu ki bampat ba khamyo ru ya baru kin pelat ka marks te kum kaseng ni labu sakawi ka bat jingdawa ka badai bat ka kam MPS kumba PE ba ka official notification jong ka MPSC kalong ba kin khot interview tang ya ki khot interview tang ya at nyong Henry kiri ban khot kumba sapar sapulai ngut kar kum kar issue halor tai bentang nilai ekran nilai sat Henry khadwai nomor ba idan illegal complication ki ong bakin ipor ki kindiat sngi kindiat kenta bakin sapentip ingi hadian janmit halor kata ke benta kaseng kal abu yaiban ba don kambet ban khot ya ka interview kat kum bala buah ka advertisement but ibenta ibalai ba habdi ka post of statistical officer kipen pau ba kadon ke jimbakla nakaliang ke jongki kum gaseng nimla ban chanya ba kumnu ku kat kum ka APC kadang la ban bakla ki ai daw ingi ba ki ong ba ka advertisement gadi namta arpus ni ki bakla ki nampat kadon ka clerical area nakaliang ke jongki ba ki advertise tang kawi ke post nakaliang geseng nim suhun ya kata ni pha pini kikot kisla boro bat kiong bakin sa pha ingi bat ngindang yai up ya kata ini jingle ijongi mentas ni ini tang idak ibarat tam ban kersio ya ka MPSC ba nangni syakmat ngimdi ban i kini ki jikundrum kendram nakapor sakapor ngi i baki juwan bagi kena ba apply kam ki jumat nakapor sakapor ini di tang ijingle ibarat ijongi ban penkendet thia ya ka MPSC baja ka sarkar hikum ju Henry ngan ong yo pikawai ba kum kini ki jikunung kendram kidang yai dan ba namar ba kat par reform ya ka MPSC kat badang dan hi ki chairman ki executive members ki badai ki political appointee kum kini ki jingja kidang yai long nakapor sakapor nakaliang kaseng ki kindiat sngi ngilit bu ya ka jingdawa kamat ka sarkar cela bangindawa badan kam ban reform ya ke MPSC ki babun menta kimat ki banengkong banweng kita ki political appointee boro bandon ka eligible leaders ka babiang haki post MPS baper ni bak recruitment kawan sisien haki sansnam sisien haki posnam andre ni ong ba kidi ban manusnam ni dawa ba bali kita ki UPSC candidate kim jumi na po ka jela ka jungi kumno kinmi abatang ka MCS ruki mi sisien system kani ko lokob ka training ground biki bakin kra ya ka UPSC tingi indawar ba ya ka MCS nang ni syakmat di ban pinmino manusnam bat kiwi ki benta ba bun sini ki advertisement la sandriusnam ya ka post kim jula ban pendap ni dawa ba nang ni syakmat ba ki advertisement ki balat hapo sisnam di ban dap no recruitment process but dang don chu kiwi ba lagi ni kindiat singin bu kay kajing dawa ka jungi akamat ka sarkar
hatu pikili ne pana ki chairman habai de wa kondok exam tu ki board ne mi kendon jong ka UPSC Pait ya kata ngila ekren inleng ngi I nakaliang jong u chief minister ula batai ngi ba ka MPSC ka follow ya ka UPSC pattern Henry ni ong ba ki follow ya UPSC pattern tang hakanam ne hakalete and spirit namar ba kat kum ka UPSC ka personal interview ki lebe under camera Henry ya ka MPSC pat kamdon ya kata ngi batai syai ba beli fitiang ya ka kamera Kiki ong ba ngiting baki ya ka credibility ya ka integrity jong ka MPSC hindi ngi ong ba ada pipi khut pinting beli ya kata dan ka menting kata ti ya kata ru di wi mat bing yo ban keren bat nakaliam ka MPSC ong ba namar ba kimpot sim ya discuss halor kata hindi kinbu ya kata I tai jindawa ku jongi bandan ban penan kini interview nam tagi grip di banlong bayan kamera kinsim ya kata kara hadir Baruban kita panggil ke polisi kita dari MPSC yang mendam ni keren kita kata berbanyak atau bisa mereka pinjam ke polisi kontra itu kamu ke bolong asap ke bolong nasional kumpul laban memiliki bagi asap dan mereka bertukar tunggu dia lagi Pait kumachu batai pi mo mentala don ki political appointee kindon bet kani katai kandon bet ka jingyak kajing kongo dala don ki minister ki bapa ki ni kwa ba ki nuki members ki bonan pok MPC kidi bandon ya kata eligibility criteria ka babiang menta kumnu pila ban conduct ki examination kumnu pila ban perkhat kumnu ban penbiang ya commission haba pika qualification jok pika bat biang pipin conduct ki exam juki MCS juki MPCS hene ka qualification jok pipat pili tang graduate kata kapot biang tinggi kwa bak ka system jong ka MPSC ka ban change gidan kam reform ya ka MPSC Henry kum kini ki jingja kindang ai ja si ya ja man kapor nomor ba to hakani kenti bamta ngilo yo obat ya Henry gidan pat bun ki ba ki balada bikini ki biat senam balada ba ki dan kini ki jingja ki ba thurmur ki ba bakla tang kumbanga batai pi ba ka MPC kadang don ka jing bakla clerical era haba ya ka post ka baki ong ka di ban yo art post ki advertise tang si post ngimtip kata ka di jing bakla ni ka di jing lek kenang Henry nakaliang juki ki pini ba kadon kum kata ka advertisement kadon kum kata si na ka department ba ki don art ki post Henry kum gini ki jing bakla kum ka seng hing imla ban sengap ba ki di ban rectify nakaliang jung chairman ru ula kongo ba unsa rectify ya ka jing bakla ka jungki saki lat patai kubur bat ning yai pet ya kata dei hakabadei bat kai ka jingdawa ka bakong santam ko jungi ka dei ban pelat iki max nakalian ke MPSC kala kubur ya kata lajna ki political appointee kai ka ba nakalian ka seng ka ba PE ba yano di batung ka MPSC kumbanga ongai pi ka MPSC menta ka jiet yaki babat kam haki MCS ki MPS baki wiki ka de ko aba pi pimdon ka eligibility criteria ka babiang pi pimdon ka qualification ka babiang kumnu pat pintulun nya ka kam tingi kwa ba ka next ki bonwan ki members hapo ka MPC ki dei kita ki bri ki ba abiang ki qualification nang ba kila ban ai ka babahatam siapo ka commission tai di jigdawa na kalyang gajung nakapor kani kamdei ka sien ka balingkong mangi krens pa MPSC pat kam ni hoy TSU ko ang long turmur jong ke ikon samla pat kila du jing senya markidon ki basyamphang ki bastat kimyo haka kam ka bakide banyo namar layo ki brio ki badon ba em ki bala ban be tingka ya to da kanu kalinti bat bagan don kata transparency on in no way TSU kandawa kabide ba kani pait kum kasinjam ka mementas ni dawa kawai bakide ban pelat ya ka max lada ki kena kitip ya ka max jong lo jong kintip ba unu ba biang tam banyo unu ba duna unu ba kum tai til kajing pini jiki max kajing pelat ya ka max kadai kawai ka form of transparency baka MPSC kamdon kanu ka jingburi lada ukna ne ka kena kai I baka max sunga kaduna hende kat kum kajing stu jong ka pat kalale ba katip baka I kayo ka max kalaban file ka RTI ne kalaban wan kli jingkli na po ka MPSC kita kedi kiwi kimat ba kanwan ra ya kajing khut kajing suba hakatungkam tungjam
bat ka ka bangi la yo mtasi bakin pelat ki marks kata kadi kawin ki jingchom kini kindiat sengiru ni ba kum kaseng kala persya ya ka jing tungkam jong lai spa absen lagi staff nurse hatu kopor bala pelat ka DHS ni bakadon ke jing kendram hatu kopor ni lik kendu ya ka director jong DHS hadin ka tu kila cancel no ya ka interview hadin ba cancel ki interview kiri advertise ka pus ki pelong ya ka written examination but menen ni ya ka result jong ka written examination haba ki jet ya kita ki nurse ki ban lech ka personal interview but hantangi ha ka tu ka list ni ba ka DHS ka pelat bat kerteng bat roll number bat marks ti kini ki jing dawa jong kaseng ban pelat ya ka marks kanam kandon ka jingkhu jing subah ka tungkam tungjang kala sang yaiwan ini di sinjam ibeningkong kum mangala batai pi kidang bun ki bangi kum kaseng indawa nak in sabu ya ka dorkas akmat ka sorga gini kisni ban pendu ya ka personal interview hakabadi grup B grup C bat support ban pelong mandatory ya ka kamera personal interview on camera nam tagi group A ya ka recruitment nadu ka di advertisement di ban pendap no hapo shisnam bat kiwi ki benta bangi kum kaseng insa dawa khama kasuka gini ki sing mana Keban pelat ba piong sa kino kirisan pat di dawa din pelat ba to gede tang bor lagi wat sorka kadon nak jong ibentah kano kerinsan pat din pa kum ka kanu ka department kadon ya ka la jong ka official website ka jongki te kinu ki ba apply kamru ki apply ling baka website ka jongki te ka maksu kin pelat di ka official website kin pelat skilat patai ka bor tung ta boro kin te ki ka badon ki ka baja Maju perang, Klogeri! Maju perang, Klogeri! Maju perang, Klogeri! Islam, KSU! Islam, KSU! Islam, KSU! Maju perang, Klogeri! Maju perang, Klogeri! Islam, KSU! Islam, KSU! Islam, KSU! Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya